Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kiu ki film kasih mentah. Mentah ni yang ngidang kat tu kat ni ki pai ba ki bewan pek yang ni ka film kasih kunjuk ki badiru ki nong sna film ki buju sna ka film kasih nong ni klik ndiat de kong selap tu ka kerteng ngajong pi kerteng gumno nga kerteng santa ding do ti nga sa halai mkra nga ngotenat ha ban wan pe ikini ki film kasih ban promote ikini ki film kasih mo so ko ha kaliang ba yel dir ngadon benta ya ki film kasih ko bang ang ti ha ko ko mo skwa ban ong ba kani ka film ko bang wan pe menta si kerteng ni ka film ko di kalingkar ka itenat ha ka film kalong ka jing sneng ru yangi ha kani ka film ti masukwa ban ong ko kendiat mentali ngai ki kasih jungi bun ngila kiwa kani ka kam sna film bat ko kala long ban ong ni hakani ka jingi sna film jongi na ka jingi sna film ka jingi sna ayu kapen ai kam ki khna ka sha ka dai ba menta ngi long unemployed most of the children ki khna ki long unemployed te hakani ka jing sna ni ka film at least kumno ngila ban ai kam khandiat khan sa ki khna ru te dai hakani ka rukom ba ka ka jing ya penmi ka jing don kani ka industry ha po me khalia ru kaya rap shibon ya ki khna menta te kumta khandiat ko ban ong te so menta khandiat ka government ru kala khamerap hingi kinong sna film te kala kham ayat jing yarap kumba ki prize money kata kang pa ban ong kata kidot kasyong ha ka ayuhi kala yarap hi ka government ru kala kham ayuhi tinga kentu ru khandiat ki pa ba please ya wan ban promote ban pe ya ka film kasih pen kieu yangi bangan kieu ka platform jongi khnang bangin long ku balong sawai jakaru khnang bangin kieu makila trace tom si saki khna kani ka trace tom si saki khna kani ka industry jongi menta ka Himba banang kuno bah dia maka sarkar ka oi kala wanra ya kani ka film polisi mo ikon ni mentah kadan ka jimpa bulan sarkar bah dian bah kala dap sna ya te kala lariti mau dendiang ndai ya kani ka susu tham auditorium ka sarkar kala permana wat na o menteri bo pe ya ka kam jung akai pertheru ba polindo wong bai hasi katai ka susu tham auditorium ka salong lom ka wei na ki platform ni ka jaka ka sinema pisau kuno halor ni nga te nga smo biang hi kata ka jing ong ai jing mot jong piru ya kata bat kin mot ban plien ya ka sinema ha ka tuka auditorium ka biang hi dangi don ka wei ka kerja sinema hall la jong na pe kum hang ni kum ba syong no ngam ben ya ka ni ka biju sinema ro kala a hi yangi bangin pen i ki film khasi jongi hang ni henry den dalangi dan la ka jong ka cinema hall kam da best kata ka best ya kata bikili ingi kum tala daki ai ka wei ka platform yangi bangin pen i ya ki film khasi jongi hang ni tinggal susu ba kata ka film kusni kala sangkiu andre hadu mata kinang dan ki film kasi ki badang yeringdol ki badang ya sna script dang puan kim nese kidang duna ba hatu kala kamla demo ka pot bang inang kampen bit penbiang inang kampen ba na kai ka lenti jong pi jisnai nga te kum ka jing pe jonga ho ngila kiu kum ta mo ngila kham kiu hi khandiat bandong tambak katar ngidang pun ha ki jing duna haka script lani haka dialogues lani ki picturing lani ki jingruai to ki jingruai meta kila kham